Sibjur wais dang mas bukui lai spa lai pukra. Lai spa lai pukra. Wan baru kohen men ko para. Wan yaro jing isne ba jing ba. Ga jing I klem jing stan klem jing kut. Jang utrai ubom cukut. Ngan yai rwai yai ken ud ya utrai. Benakam baba unang leklem wai.
Nasudaya Maryang umudur Sengiu sei kapertaya kiklur Wan baro kohen men ko para Wan yaro jing isne ba jing ba Ka jing i klem jing stang klem jing good Jong utrayu bom Hakakatang ukpa badokon badaman sem bakoit. Amen. Kajing e jong trai jing Jesus Christ bad gajing e jong blay. Lembat gajing selog jong man sem bakoit kindon rengkat bad pi baro. Kohan men ko para how Jesus Christ sajisin mentak step tongin IT lade ha ublay try kan rat. Ni IT lade u kenang bamu undon rengkat bad ngi unriun sumaringi unia daingi na gijing man saw baro na gijing ma baro kam tame bangila banwan kam jan su bangila ban iju bangila ban sakri u pan pendon borom yu kumuta blay jungi kam tame kasni bangila ban pendem hok yala ka jong ka kamram yala kata ki kam ki bangitrei ha gijing em gijingi idan kam gijing snei gijing u ngidan kam gijing kerku gijing u dai mata kadau tongin IT lade sachisin ho bangilong kita ki babit dor ban terwa ya kana kamas ke bekoj ha kana ke step tongin phai so blay try kan rat ngin pan mab na banta ki lat kilat kitam ki dona ki pop ki sang jungi baro nang ba kana ge jing terwa mas ke jungi kalong kata ke bekoj hak madu blay kupa padan bor dai mata kadau da ge jing snoret ke jungi ban ge jing kloy jungi ban kelag bamut ban iya ki pop jungi tongin phai su da ka ba ngia duai lang nga pla How blay putun bor baro pada pi kohan men ko para bangla le pop sibun e da gijing perkat da gixtin da ki kam da gijing lek lek da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata nakarpadi kamaria bukoj kabaisa katesati ya kyangya berkirut khoj pada pi kohan men ko para banduai nak banta junga how try blay jungi ublay badan bor baroni snayingi badala mabi ki pop jungi unya lamingi sha ke jung embam jukut amen Try can rat ko blay snayangi Try can rat ko blay snayangi Krisumap ko Krisurap konong penim jangi penim yangi Try can rat ko blay snayangi Try can rat ko blay snayangi Krisumap ko Krisurap konong penim jangi penim yangi Dongin ya duai Hagan ikasngi duai kerpange na banta I lawan suk dekar na banta kajing dap sngi kha kajing I ni duai bo blay try kan ran on ai kajing koi kajing khia on re on dai I bat kam e bai nang he ha kajing te bru kajing te blay kum juru ngi duai na banta kajing koi kajing khia jong san bor yaki sabong bo blay try kan ran on weng no ya kita kajing pang kajing stom kajing kabau you can do ha kane kajing im ka bamanta kum juru ngi duai na banta doi mayong kajing dap bah posnam kajing kum juru ngi duai na banta kajing koi kajing khia kajing
hau blai trakan rat pro un kurkho yi lang ba ka jing kamet ka bukoj bakhya banang la shu ban ban sakri yo blai lang ba ki kam ki jam ki bau trei apo ka ying ka sem ka jing u ni ai tiru ila de hau blai trakan rat kham ta me bon rion sumarengi un la yang ina ki jima ka jimen sau bangin la ban iji u ban sakri yu ha kerkom ka bakerpang kham ta me ha ka nai ka sngi Koblai me ba ha ka ne ka ayam me ai ha ka balang jong me ka ban perthobut rublai ya ka maria bakhoj ha ka bapusan ya ka jing shachitom jong ukres to angi kerpat balang ba ka jing ya sai lem jong ka ju ka thesati ngin nang bat khams khem man la kasngi hau khon balakha marwe jong me bat ha ka bakhadu ngin poi sa ka jing dapura jong ka jing ai jing ubo imar basan sha ringkat bat me ha ka jing yalong ka wei jong man sem bakoj oblai junam la junam amen Kajing puli na ka kitab u Jeremaya. U Jeremaya ulaong. Ngayos ngau baki pajbuhur ki akran siar. Kajing trim kadon habaro saudong. Mudo ya u, yangin mudo ya u. Ki ong baro kilok thep mensim jonga. Ki ap ya kajing jot jonga. Lek se unsya syukur. Ti ngin sale banjob, ngin sala banjob ya u. Pat ngin penhiar keput ya u. Hendrai utrai udon ha kaliang jonga. Kum uklawaj be itrim. Namar kata kinong lek ben jonga kin sa jentut kin om job yanga kin sa sya lek ben shi kadeng. Namar ba kin om la ban job. Ya kajing ya kajing lek rain bashi junom jongki en om klet lano Kutrai kipaj uba tenju ya kibahok. Uba yo i ya kadok nut pat kajing perkat. Ai bangin yo i ya kakput jong mi halor jongki. Haba hami ngala benshet ya kakam jonga. Turai ha utrai to ya ro ya utrai. Naba upelaj ya kibasha banben. Na kakti kiriu dakaj. Kaktin jong utrai. Isongo iau play. Masam kat pra nombar drus pak kendai kau. Drus pak kendai kau. Nga ijame ko trai jing klan jonga mau siang baca kari unong pen im jonga mau siang baskem ulong ublai jonga kastika ku jonga unong yada jonga badayaro Abanga kodya uan pelajangan wabajing yap kira kerkudiangan jingat pelung jingjot kilalen syop yangan jing kum nurok kila serwiayangan bat ki jing riam jing yam kila tap yangan nga ijame ko tra
Rai Jing Klan Jonga Mau Siang Baca Kari Unong Pen Im Jonga Ya ro you try U Christ Jesus Yang joy ban ngap ka gospel jong Tu kelaka pamudu ong utrai Naba kaima kubreng kala jane Ya ro you try O Christ Jesus Yang joy ban ngap ka gospel jong Utrai dan ringkat bat pi Rengkabat pir kajing pule naga gospel kad kumu Yohanes kaburam hame kotrai te kiju kilaya kharmau ban lentem yo ujisu ulong ngalapan iya pi bon ki kambabha naukpa jonga na kebentak kanu na kineki kam pilateu ban lentem mau yenga Giju kila jubab kiliang ngim lentem mau yame nag banta ki kambabha hanre namarba me kren ben blay melong tang ubreu hanre me penlong blay yalade ujisu la jubab la tho ha ka ain jung pi baw blay long pi long ki blay u blay la khot blay ya ki to ki breu ha ki ba la ai ka bor jung u bad ka jinto kamla ban bakla te shapang junga yaw ba ukpal ula jit badola pha sak perthei kumno phila ban ong banga kran ben blei namar nga ong banga long khon jong oblei lada ngamle yakikam jong ukpa junga wat ngej kenyanga hanre lada ngale wat lada phimtre ban ngej yanga to ngej yakikam kumcha phintip klem jing artin shu baukpa udan batnga ngadon haukpa sashiwat kilathap ban kem yu hanre ulalajno nakikti jongki ujisu lalai phai biang shashliang kawa Jordan sha gajaka bo Yohanes ulapan baptis bat ulasa hangta bon kilau yawan shau bat kilaong Yohanes umpan i kidakishin hanre baro kat kaba ulaong sapang uneu breu kalong kaba shisha te bon ki breu hangta kilangeit hao ka gospel utrai Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ menta ka step ha gajing pulai ke badengkong na ke kitab u Jeremiah kalanong ke barpau de khat po ha du khat lai ngios ngau ba kumno ki breu ki kentaj ya u prophet Jeremiah kumno ki la persang ban penrem ya ki kam ki ba ule ya ki jingilap ki ba ulayalap Om day tang bagi kentaj ya gejeng hikai gejengu ya gejeng kren gejengu om day tang bagi penrem ya u henrei ki persang ru wat ban penyap ban penduno ya gejeng iem gejengu namar ba u prophet Jeremiah u kren persya ya ke ke ba ki breu ki le u kren ke ke ba u blei u laphayu u blei u laphayu u blei la jid yu ban le kren ha ke kerteng gejengu Ukren ya ke ba u bleu la phai u ban kren ha ki breu knang ba ki breu kito ki basngap yu kin wan phai biang sha ka jing it ka jong blei kanai ka kam ka ba prophet Jeremiah u la shakhat badule ya kata dei namar ka jing kwa ka jing pendap hok jing u ya ka ba u bleu la le o ka ba u bleu la phai u kine ki breu ki kentaj ki penrem bat ki persang ban penyap yu
Henry ngiyos ngeo ba kumno prophet uang ha kita gibreu but hangi ya kana step ko han men ko para uang ba ngadon bado blay namar nga laiti la de hoblay but kajung IT kajung ayo blay kajung kongu jung ayo kitin ki bau blay la ayanga u blay don rangkat habau blay don rangkat barnga klempep u blay un yadayanga u blay un krisyan yanga u blay un yalam yanga ban like nagikti jong kito kinong syud haot ko hanmen ko para ha kajung em kajung a kajung pi yanga badia pi la khot ban long ki khon ki jong blay bat ngi la long hiru ki khon ki jong blay ngi long ki khon trai jong blay u blay la kren yanga ya pi u blay la pen khamti yanga ya pi ki kam ki babun bangi ha ban le ki bangi ha pendap ha kajung em kajung a kajung pi ngi long kumo prophet Jeremiah yangi la khot ban long kita ki breu jung u yangi bal la khot ban long ki prophet hato shisha mangi ngi kren na am ya ka e ka bau blay u la khot yangi u blay la khot inga balong o prophet hato ngala kren na am ya ka e ka bangade ban kren ha ki breu hato ngala persang na am ban pen i ki we hato ngala persang na am ban yalam ki we sha u blay sha ka jing e ka jong blay sha ka yin ka jong blay hoj ladangi pendap hok ya kamram ka jung pi kum ki kun Kristen don ki bro ki ba persang ban penrem yangi don ki bro bekentaj yangi kin saong bau neu bro ula persang ula peni bau long ublei u peni yala de bau long u baru blei klempep kin kentaj yangi kin penrem yangi kin persang da ka but ka bor ka jongki da ka jingla ka jongki ban wengno ya kata ka jing long bakhut ka jing long baru blei jongi Henry ni haban kan mau ko hanmen ko para kumno Jeremiah ong habanga la yasngeu ya kasur ka jong blei habang nga ngalai ti la de ha blei u blei don rangkat ban nga u blei un ri nga u blei un yada nga na ka to ka jing penrem jong ki breu na ka jing kan ta jong ki breu na ka to ka jing persang jong ki ban pendu ya ka jing rublei ya ka jong nga Henry ka jing rublei jong nga ka to ka kam bab ha bangale kan yai ne kini gede gijing hikai ki bangiyo na kajing pule ke banengkong na ka kitab jong Jeremiah na ka gospel jong Yohanes kelanong ka bakhatwe dekhot laiphwe hadu sapo ar ngi osngeu bakumno sachusin kito ki farisi ki sadusi ki la persang ban lentemau ne ban peniab yo Jisu kajing pule ka ong ki la shim ki mau bat kila amot balantem yu Henry Jisu padu kren ya ke e ke bau haban kren namar bau tip shai bayalade bau long khun ublei udai khun jong blei dei nama tagadau ukren ya ke jeng sisa ukli ki na ke e ke dau pi persang ban peniap ya nga ban penrem ya nga ban lantem mau ya nga ke jeng kli ke bau Jisu bu Ahmad jong ki farisi hakane ka step Jisu bu katne ka ju ke jeng kli hangi wei pai wei kiba yosngeu ya kena ka surga jeng u kiba simenta kena ka mas ka bakhut ukli hangi na ka e ka dau ko khon ko breu pi persang balan themau ya nga ho ni ngim lan tham mau yo Jisu ngim sim da kita ki mau hanrei da ka jeng em bas neu ga jengi da ki pop jengi da ka jeng le barunar ga jengi da ka jeng em auria jengi ngi penrem yo Jisu ngi len ki persang ban lan themau yo Jisu but yo le say ngila le kita kipop ngila lan thamau yu dain mata kadau Jisu ubu ya kena gejengkli Ahmad jungi we pu mata ka step ko hanmen ko para na ka e kadau pi lan thamau ya nga ngala ay pi gejengkerku ngala ay pi gejeng ngala ay pi gejeng nisnei kat ka pa pi don kama gejeng ka jong pi ngala ay lut ngala pendam ngala penbiang ya pi henry na ka e kadau pi persang ban peniap ya nga ban lan thamau ya nga u Jisu ukli yang akan ke step kumbagi farisi giong namar ba me kren ben blay me pen rangkat yala de badu blay me khot yala de nau blay de namar kan ke dau ni persang balan thamau ya me Henry Jisu ong yaki walada phimnge bangalong ukhon jong blay Henry to nge yaki kam ki ba ngalale ki kam ki ba bha bangale namar yang ala pha dau blei ban le yakin ki kam ban pendep yakin ki kam ki babha
ban penlaj im ya kinong pop ban ya lambiam ya gitu gibru kibala jengai no blei sya kayeng ka jengu kane kade ka kam ka bau jisu lawan ban le ban penlaj yang iwe pai we na ka jing te mrau jeng ka pop ban ai kita ka jing ku ka bangi ngidon kam ngilayo baro kini hanrai hato sisya ko hanmen ko para ngidang long mo kum kene ki farsi ki sadusi ki stadan ki ba nang penremio jisu dai nama takadaw ko hanmen ko para hakana ka step ngi haban penkan mau yaladi kumba ujeremaya ul akren hangi wei pewei lengba ka jing pulek banengkong habau blei ula khod yangi habangi ngi IT la da blei habangi ngidon kada ka jing syania ha blei klempe pu blei un sarin sumare ngi badu blei ula aingi ka jing kurku ngi ngim dan hak ban penrem yo jisu ne ya penrem yo jisu ban yap thadrong Henry tungin pensyang ban ra ka khubor babha ka bau jisu la kurku yangi bat ngin ai ka borom ngiro yo blei trakan rat kijing bha ga jungu kijing sebun ga jungu kijing kurku ka ba ula ta sei ha kijing em ga jungi leng bha ki kam ki babha ki bangile leng ba ka jing im ka babha ka bangi im ha kijing em jungi baman la kasngi en yoro yo jisu Christ dengan yang pelala ke jong ke jengej ngangej au blei pa dan bor baro nong chao ka beneng ka kendau pada jisu Christ kun ba marwei jungu utrai jungi yau pun naman sim bakoi yau balakha na kamaria te sati yau bala benya po Pontius Pilatus lasanar pnayu laya palatebiu ulayar sikbayab akasngi kabalayo lamit pan ni kabayab ulakiu sa beneng usyong sa kamanu blay pa dan bor baro nang ta pa ben bisyari kibaim pa kibayam ngangay haman sim bakoj hakabalang katolik bakoj hakajing salok kirukoj hakajing mapakipop hakajing mipat kado bad hakajing imbam jukud amen laispa nrupusa laispa nrupusa Bapa ba ijongi angin long jong me Diang jin ai bari jongi ai kin long jong me na jin ai bas pun jong me sim yu pu bangi turwa keliang mentah Diang kangu kademane Shu Jisu pen kela Bapa ba ijongi ai kin long jong me Diang jin ai bari jongi ai kin long jong me Tuduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long papadang hona kemadu bleu pa badan bor baro to try piding jikinyanik ti jongpi takabanta ka jingro ko buro makerteng jongu ke jimanto yangi piding balang ko jongu baro ko wei ko blei bai snei ai ba en penlong yangi kibabit ban sakri hok barabor ha kaduan jongme ban en penlaj im yangi da keba yashim benta haka dau kris trai jungi amen
utrai don rengkat bat pi Ringka bat piru. to kentu wila kidanut Ngikin tiu yaki shau trai. to ngerang utrai blay jungi Kai shang hok bat kadei. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blay badan bor bat bom jikut nama da jing sha jing e jong kamet me pendu bor ya jing mlen bas new jungi bat me kan tu sha jrong ya jing mod jungi da ka ba me ai ya ka hok ka sot bat ki bainong jongka lang ba utrai jungi Jesus Christ lang ba jungu ki angel ki aro ya ka buram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki knyo akma jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim balakar ku ki ya mane lang da ka jingkmen ngi kerpat ai ba ki sur jong iru kin ya so bat ki jong ki kat bangi penbena da ka jingero bas ngered Ubaku, dubaku, utrai ublay kipat, neng pertay sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, torway ublay shadro, Hosana ublay and yaro yubawan hakakateng utrai neng pertay sawada kaburam jongme Hosana Hosana torwa yublay shadrom Hosana yublay junom Da shisha melong bukhoj kotrai ka thame jong ka jing khoj baro Namar kata ngi kerpad yame topan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi da ka bapha yaman sim jong me kum kam cher halor jongki bakin dup kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kamon snobha ula pnyang ya kejing sha sutom ula shim yukpu badag baingu yame ula kediayu badalai halagi senran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga yak ban IT na kabanta chongpi ha kajukur kam endalalaya ulashim yakukuri badag baingu biang yame ulai halagi senran uong toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut yak ban penme na kabanta jong pi bat na kabanta ki babun na kabanta ke jeng map ki pop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngay Kata sin bangi bam yune uku Bagi dia kane kakuri Ipen benar kajing yap jong me kodrai Tadadu Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi trwa hame kotra yok po jong kajing em bad ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar malenyew yang ngi babit ban yang khma jong me bad ban sakri me da ke bas ngoret ngi kerpad me bangi ke bayo benta hakamat bad kasnamu kris ngi long ki ba lapan yetli ka we daw man sem bakhoj token mau kotra ya ka balang jong me
kabala priang hasetelah kepertai bato penjanaya ka ha gajeng rengkat bar Francis pa baku jungi hamtame bau dangdon hospital gajeng sumar gajeng bon yok biang ya gajeng kot gajeng kia ke bapura kumjuru yu Victor Lengdo as bishop jungi bishop bathamai jungi Wilbert Marwain ki bishop baro bad ki Lengdo token maulem ru ya ki henmen ki para senrang bat kenthei ki baliathia da ke bekermen ha gajeng mepat bad ya baro ki balakladno ha gajeng isnei jungme to pediang ki sa gajeng sai ke kemad jungme to isnei yang baro ngi kerpad ya me barangkat bad kamaria the seti bakhuj kakmi jong belai ujesa bakhuj ukorem jongka ki apostol bakhuj bad baro kerukhuj ki balapen sungu bahaya me pateng la pateng ngin long babit banyo bantalem ha gajeng embom jukut bad bengini ro bad pandan burom ya me daw kon jong me uji sukris dau lembadu badhau kanlong hame bleu kpa badan bor ha gejing yalong kawe jong man simbakuj baro ka borom gejing ro junom la junom amen kumbal hukum yang gi daunong pen em bad kumbal hikai ngi daktin blei ngi nod banong kok pa jongi ba habneng kalong ka bakuj kerteng jong me kanwan gaima jongme kalong kamon jongme ha ka kendau kumba habneng to ai ngi menta ke jongbam jongi ke bahala kasi pacoma bingi kerengkang jongi kumba ngirogi ma be ke beles new yangi padwad yalam yangi sha ke jing pansoy henry to penlaj yangi na ke basneu to penlaj yangi kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sebon jongme to a jing suk jing sanya ke sngi jongi kenang ba da gejing rap gejing isnei jume ngin laj barabor na kapop bad ngin yo jing da na gejing jenjar baro kadba ngir ngap kmelenti ya gejing kerman bakoj bad gejing wan pat jong nong panem jungi uji sukres namar gejing me kalong kahima gejing me kabor bakaburam junom la junom kotra Jesu Kris me belong haki apostol jung me kajing suk ngai phi kajing suk junga ngai phi wat pe jagi pop jungi henry ke jungai jong ka balang jung me badha ke jing sabun jung me to ai ka ye ke jing suk bad ke jing terli ka wei kat kum ka mon jung me mame ube basanchar junom la junom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bad phi rengka bat phiru to ngini terwa ye kada ke jing suk yuwei ha yuwei pad jing suk Kun lang bro me bakit no kipop ka perte tus ngau sen yangi kun lang bro me bakit no kipop ka perte Ngau sen yangi kun lang brot me bakit no kipop ka pertay to ai jing su yangi hakmi kun lang brod jong blei hakmi ubkit no ikipop jong pertei sukito ya ki balakhot shaka jing khawai jong khon lang brod ko kan rat nam sam hok man rong opok ka ying junga han raise on kan tin kaman sim jinga kan sakya hi
Kakominian mensim ko Yesu janga ngai jame ngai skem hamedon teli hak sakramen kutam keduan ngai jame nolor ki baro ngatrang pamerwan hapo kamen sim janga namar ba mata kumne ngam laban pedang yame hak sakramen bepul tuan apo kadonut janga hak jinglong mensim ngapiam yame hala kadonut ngapen yeso ila debat me wat sya men khat syu name Arspa Lai nga ijame ngimane yamitrai kublai jonga nong penim ujonga mewan long bril mesiu spa pop jongi namar jongi mewan yar shaduan ngiyai sewu ngimane yamitrai baik kabneng ban wan syong sabat medai kasih kajing rhem kajing syai medai kutrai kajing im kajonga ya lam donu mon penskem kajonga lenti jonga wan pensyai si jonga Ujisu labai ki pop jengi hakamet jengu halor gading puna kenang ba ingin yabdo hakapop banyin hakahot daki jingmong jengu lapan ko jengi Ujisu beja sachisin hakana kestap ngiyai ngoi dam yame biar lo yame pendan burom yame nak benda kejing kerku kewamel ayam kamtam kajing wandrong kajing me apo kadanur kajingi lang ba kamet bekas nam kajing me kene ke step Ujisu bija ni duai kerpang nak bentau pa kajingi Pope Francis bah kajing long nong ya lam kajing udah na pereng kajing pang kajing sutam kajing sasu maria deh menta ni duai kerpang amet pen koju melai kampelana kata kajing bon yob yang kajing pai kajing kia bau nang lala susu penyelam ya kabalang kajing kumjurung duai nak menta baro ki papang besutam setelah keperti kam tame kiba pangi besutam hapo kaying kasem kajing bablai try kan radun kurukui ki unai ki kajing koi kajing kia unweng no ya kajing pang kajing sutam kaba ki yomad ha kene klip mad ha kene kapor berkumjurung duai nak menta kita ki bro ki barake kasni kha jing ki mata kasni kumbagi ay ro kumbagi ay mu ya kajing em
bakila mel ayaki tentang kerkhusyushu yaki bakina he nang sana gajing tebro gajing teblay hidu wairo nak menta jung iway payway bamangirong ila bantan krayala de mansim bentaha kine ki bansawan bagilarong hagatayo kebakhoj Korasyan yang ay boring penilanti yang koblay basbon koblay badan bor baro sajisin jisu bi ngiati alare hame ngiati yaki bahinga sem gejungi ngiati yaki bro bapang kebesutam ngiati yaki to bro kiba dang don jingai name kamtame kibompat la ban man phai shame ban pankrai alade ban simenta ha ki jing shashtom gejungi ha kane katayo kebakhoj Kotra Jisu sajisin ngiati alade hame simti yangi pelong yangi ki khon gejong me tong ini aduai doai ba kajing yada ba khlem sange jong kajing kenya na ka bangi layo pediang kan ino yangi kotrai ba doai ba kan bekrat yangi barabor ya baro ki bala ban persnew yangi daw kris utrai jungi amen doai ngi kerpat ko blay badan bor baro baki sakri jungme ki bawad ya ki jungi jong kajing yada jungme anda ki lalaj na baro ki jing snew kin sakriya me da ki danot ki basuk daw kris utrai jungi amen utrai don ringkat bat pi ru ublay badan borboron kurku yepi ukpa barukun badaman sem bakhoj amen kamas kalawai ki laisuk ij basukriya utrai da jing mabha jung pi isong yau blay nabar san pukundai Dodon ringkat le atrai badisne nabangi lale popersya yame dodem shangi kutrai shashkor kajing perta wadom kenta dupai bawan kipa ban pla kipa jongi hendai ya meki ya persya dapop dasang belai banyau ya kingimla dodon ringkat lem atrai bat isne nabangi lale popersya yame kaburam hokpa betukun paman sim bakui kumba klolang ba menikong kumcu mentau baraboy jinom la jinom amen en yoroi trai Yesus Kristus jinom la jinom